Ka Good News TV ka ai kublay api, ha kerteng ka batyang, baga bakordor tam ka jong try, bo nang panem jengi uji sukres. Kane ka dega sengi ka bakerpang, ha ka bangi rakhi ya ka kum ka Easter Sunday, bat kum tang in one lam shapi, ya ka program ka biya day baga ni ka sengi. Kasngi Easter Sunday, kadega sngi kabangi kenmau ya kajing mipat kajong Jisu, kadega sngi kabau Jisu ula jam na thiau ya kajing yap ba kajing tap hi, bat menta u im, bat na marbo im nidan kajing kermen. Te kumta ha kani kapor, gidap da kajing kemen bi da ringkat bat ngi, i Reverend KM Lau, Ibn Sam ya kakubor na kaktian kajong blay, hakum kani kasngi. I Reverend KM Lau, i pet ya ka Umsning District, kabahap, hapo, kamaupo ribhoy presbytery, jong ka KGP sunat sapni. Para ashwa bagin yo asngaw ya ka kubor, bay pastor and ay hapadeng ka jongi, ngin sngap siya ka way ka jingway ka bagkerpang, ban ay da ipiba penhon nongrum, ublay penkerku yang i baro. Chúng ta bulat ya Giêsu nong bên em ca si ba lai u trai trong na chúng ta bulam ta cái chính cho ba ya kia lòng suốt muốn mong cho bu lòng đi na chính yap tam ba du em ba liu khuất ban sân sar chiều nắng bulam hallelujah amen. Sep ei chính tép kia Giêsu nong bên em Sep ei ca chính son sap trai trong Jing yop kam la ban bat Giêsu nong bên em yêu ma ba khang urat trai trong ulam ta cái chính cho ba ya kia lòng suốt muốn mong cho bu lòng đi na chính yap tam ba du em ba liu khuất ban sân sar chiều nắng ulam hallelujah amen. Hagabaning kong nga aingu yublay hagabaw lapla nga banglaban ya don ringkat lembat pi hagani kapor bat nga aingu yublay hagabaw ai lembaga met kabakoy bakia ya kabangala ya kaban yo ya kabanta kaba kraw lembaga jing yalap bat gajing pla ya ketien gajong blay nga ai kublay ya pilang baro ki bapet lembaga ni ka Good News TV, lembaga ni ka online service, balengba kani ka kubor Easter, hagani
kesngi kan long bor na gamta ka jing em jonga bat na gamta ka jing em jingi namar katang ai khubelai pilang barok haga kerteng ka jong try bat unong pen em jingi u Jesus Christ u baleng ba ka kerteng ka jong u ngilong kumni ka pangilong bat ngiyo ya kata ka jing em ka badap kerhai te namar kata haswa ya ka bangan yo ya ka ban pai shika tin ka jong play bangin yo ya ka ban pusan lang na ka tin ka jong play tong ya pai bat pendam ya lede hau play ha ka jing duai tong ya duai ko pa jungi ba beneng ngi wan ban aingu ye me lemba jung de ka por ha ka ban melapla yangi ya ka bangila gen ko konrat ya ka ban syakri ye me bat kumjuru ya ka ban yo sngau ban ngap ya ka jing syakri ka ba per lengba kani ka sngi ka ba kraw ka sngi ka jing job thiau ka jome ya ki bor jong ka jing yap ki bor jong ka jing dum bat kham tam ki bor jong syaitan ki ba te ki ba khu miangi lengba kani ka jing mi pat ka jome try nganget scam ru men pen em miangi lengba ka ta ka jing yo thia ka jongi ken ko konrat ha ka jing kan oi jong ka pop lengba ha ki banta jong kata ka jing khanglat ki ba bun ki ba ngimat ha ka jing em ka jongi Handrai lengba kani kapor king ko konrat kan penken mau yangi ba me malami pat nag bayap ban mala airu yangi ka jing kermen ba hap deng jong kita ka jing ba ka jing le hap deng jong ki jing te jing khum jagi bor jang ka perthai ken long king ko konrat ke ba long ka bor ka ban plat ya ka jing em ka jongi ngada duai king ko konrat nag menta barok ki ba sngap ya ka kubor ai kin yo sngau ka sur ka jong me usyakri jame ulang ayu kin ko konrat uban pendep tang ye ka benta ka pamela tenrong halor ki terpeng ka jong handrai ka benta jo ka kubor ka ba kongsan kin ko konrat kawan na ka tien ka jame ai ba ka tien jame kan yo jaka ha ki dok nut bar ki mensim ka jongi knang makan long ka bor kin ko konrat bangila ban ya chaprang ye ka jing em ha bangin nget eme ye ka ban syakri eme bat ban manis em tang ye ka kerteng ka jame tos ngau ye ka bungu jing duai jingi na bangi pan ke ia gini barok daga jingai haga kerteng ke jamu try but nong pen em jingi u Jesus Christ ni duai amen ka benta jong ka kubor ka bangadon ya ka ban pensngau hap deng jong ni haga di kapor ka bangala shim na ge benta jong ka gospel ka jong Lukas ka lenong ka ba arpusau ka dekat ka ba saupun riu hadu saupupra kani kalong ka kubor Easter lani ka kubor ka jingmi pat ka jong Jisu ka ban long kata ka jing hikai na kamta ka jing em jongi bangin sngaut hu ye kani ka jing shisha manamar bau Jisu lami pat nagbayap ka long ru yang abat yangi bangin yo ya kata ka jing kurku lengba jongu ka ktien ka jong play ka ong kumni naga gospel ka jong Lukas kal nang ba arfusau ka dekat ba saupun rio do saupu pra ka ong ula ong ru haki kumni la tho bala day ya ukris ban sha bat ban mi pat de na ki nong yap ha ka balai ka sngi bat ha ka kerteng jong u on ya lap ya ka jing kala ka bamut bat ya ka ban map ya ki pop ha pedeng ki jat ban rio baro da ka basdang na Jerusalem piru pilong ki saki ya kine ki ai ka kubor hagan ka sngi ka balong ka sngi ka bakarpang ka balong ka Easter Sunday lani ka sngi ka jingmi pat utrai bat nong pen em jingi Jesus Christ ka phang pedeng jong ka kubor ka long ki Kristan ka saki ya ka jingmi pat utrai Jesus Christ ki Kristan ka saki ya ka jingmi pat utrai Jesus Christ haswa bangin pai syaka kubor dongin ya pet kendiat syapang kani ka gospel u Lukas ka kadai ka kitab lani ka gospel ka bla tho daw Lukas hi ubalong u doctor lani physician ubalong ru u gentle haka testament ka batmai ya ka kerteng jong u lapan pau laisin kata haka shiti syak upol syaki kolosai kalong basau ka dekat bakat sau upol ukot ya Lukas kum unong pen khia bait haka shiti syau Philemon
ka dekot ka ba arfusau u pol u khot ya u ba u long uta u lok ba ya trelem haka shiti ka ba ar u pol shekit show Timothy ka long basau ka dekot ba khat wei u ong ya u ba u long u parlok u ba ya senran lang haka jinglet missionary ka balai u pol shatras ka ba long Turkey bat shadu Filipi ulong ubay sanran lam bat u hakata ka jinglet missionary ka jong u ka jing tu ka ba haba la tho ya ka ni ka gospel ka long kirpang nagamanta ki jaj ba ki kenja ka jong u hi ki balong ki gentle la tho ya ka ni ka gospel haka snam kumba Henry Po edi ka ba kat ba Paul udang don haying bendi ha Kaisaria kabalong ka shnong kabalong katukat ni mile na Jerusalem habang ya pai sya kini ki benta ki kentin ki ba ngalayo ya kaban puli kini ki kentin ki dei ki bala kren da utrai ba nong pen em jang Jesus Christ ya ka ba ula kren ya ka hagi senran ke jong u kat ba kinang ya kren syapang kata ka kubor kajing mi pat jong u habaki le sngo ningkong e naki long kami ki balawan ya kaban ya thu ya ki ya kan ka jing shisha bat kila ya thu ya ka ei ka bakila yo i ha kata ka por hadin ka tukan ya por ong ka tin ka jong play baka khubor kalawan sanaki arngut kinong but u Jesus Christ kat bakidang ya inti sha emas kiru kilai kendu marmet bat u Jisu ubala mi pat bat kani kala pelengo yaki senran ke jong Jisu habaki don hagata kayin dai hagaba kum kani ka por ang kaktin ke jong play bau kat bagi dang sngo lengo kat bagi dang ya perkat ya kita ki u Jisu ulami pau hapdeng jong ki bat ula ong haki bakim dei ban shep tieng ya ki ne ki jing pla ki baki yo snow bat baki yo i baki long ki bashisha bat bakin long maki nengkong ki saki ya ka ne ka jing shisha bau Jisu ulami pat kumba ula kren menshua haki ka Easter Sunday lane ka resurrection day kadega sngi ka bakarpang nagabanta ki banget how try but unang pun em jang Jesus Christ namar ka long ka khubor ka babaha bat ka bashisha bau Jisu ulami pat kalong ka khubor ka babaha bat ka bashisha bau Jisu ulami pat namar ba lengba ka jimi pat utrai Jisu kapan yo pat how banget ya ka jing lat lut namar bau Jisu ula job ya ki bor jang ka pop bor jang saitan bat ya ka jing yap ki batte bakum ya ka jing im bat ki balong ru ki nong shun ki bakraw ya ka jing im jang ki briu namar kata ka jing im bat ka jing jang ki kristan la pen shong nong rem ha ka ni ka thmei ka baskem bat kata kolong bau Jisu ulami pat bat omdan shu ki saki nalor ki saki ki baklan bat ki baskem ba ulong tangma uhi ublay uba em bat uba shisha bangidai ban mani uday tangma uhi uba em bat uba shisha bagaday yangi bangin mani kaktin ka jong blay ru ka saki ya kani balada kam don ka jing mi pat ka jing ya lap kan long ka balenai ka jinget jongi kan long ka balenai bat ngidang yai sa hakapop ka shiti gi ban kong pol si kinong koren kal nong khat san khat sao do khat nyau kong han rai la da yau Chris om shim la pe mi pat te kum ta ka jing ya lap jongi ka long ka balenai bat ka jinget jong piru kalong ka balanai haga de khat ka khat nyo ko ong te lada yau Chris am shim la pin mi pat ka jinget jong pi kalong ka bathala pi dang sa ha ki pop jong pi
Kata kadai ka kedien ka jong play ka bekren ya ka jing shisha. Ka jing mi pat utrai Jisu kadai tang maka ka pang pedeng jong ka kubor naga benta ka balang ka bayalap ya ka gospel hakipor baro. Namar datang ka jing mi pat utrai Jisu ka long ka kubor ka ba wanra ya ka jing kermen hakito ki batu jing kermen. Ka ba wanra ya ka jing syai hapedeng ka jing dom. Ka ba penyo ya ka hok hapedeng ka jing bam hok. Bat ka jing shisha hapedeng ka jing syukor ki babon ya kita ki banget hau. Ngidai ban sengotu syai bahaba utrai ulami pat na ki bayap. Kamkut tang kata. Hanrei udah penyo bentalam hangi. Ya ka jing kerku kabalong ka jing bam jukut. Badai ka ni gadau. Gadawa yangi. Bangin hap ban pendap ya ka ni ka mission. Kabau try Jisu kuat yangi. Bakam day ban sakut tang hangi shimet. Henrengi day ru ban long ki saki. Ya kata ka jing mi pat ka jong u syaki weiru. Namar kata ka jing keli ka bangi hap ban keli shimet. Kumnong in le bangin long mangabat mangiru kisaki. Kumno ngin long kita kisaki ya kata ka jing mi pat utrai bat nong pun jangi Jesus Christ. Ka ketin ka jong play ka pan kan mau yangi ya ki lai tali ki ai ka bangi dai ban le. Ka baningkong ngin kan mau ya ki ketin ba ulakren. Kabaningkong kabangila banlong kisaki kalong da kabangin kan mau ya kiktin ki baukuran. Haga banta kabaningkong jong ka gospel ka jong Lukas kalong ba arpusau ka dekat kabaningkong hadu shipo kaya tu yangi syapang ka jingja kabalaja ha ki ni ki long kemi ki balalet dang step perngap ban let daga jing kemi lenti ya ka ban yo ya ka ban pensle ya gamet ka jong Jisu da kata ka jing ubi. Henry kata ka jing kmi lenti ka jong ki anda gila poi hang ta ya tu ka ketin ka jong play. Baka kat ba kilap sut haba kilap sut hapo jong kata Henry ong ka ketin jong play kim syam shu ya gamet ka jong Jisu Christ. Bat hang ta ong ka ketin ka jong play kat ba kidang yo i kata kapelong ya ki bakin ki kuslai. Syapang ki ai barok ki balajah kata kapor. Badai ha kabakum kata kapor ong kakiting ka jong play arngot kirang ba. Ki balakup i kita ki jan pernai. Kilawan pau haki. Bat hadin kata ong kakiting ka jong play haba kilayo i kita ki arngot. Ki rang ba. Ka mensim jong ki kala syap tiing. Bat ong kakiting jong play kila pendam ya lagi kemat ke jong ki ka kendo. Badai ha kabakum kata kapor. Kawan kani ka sur naki. Ban keli haki ya kani ka jingkeli ban ong balai piyawat. Yau ba hapdeng ki bayap. Balai piwat yau ba hapdeng ki bayap. Don hang ni Henry ulami pat. Do ya kan mau kumno la ong api men bau dong don hagalelia. Udang bagadai ban aino yau kunu priu hagati ki priu ki bapap ban saknarpna bat ban mipat hagabalai gasni kani kajing keren jang kini ki argut priu kalapan kedet threat bat kalapan syai kajing mat perkat jang ki ban kan mau bau Jisu uladap ban keren sisin ya kani ka kentin ba un samipat hagasni kabalai. Bar haba kilakan mau yang tagi tien utrai. Kalau penkemen yang kedok nut berkemen sim jongki. Bat kila mi bak nang ta. Bat kila leit je tu. Ya kata ka kubor haki senran ke jong Jesus Christ. Ngiru ki para banget ki parlok. Ni ha kita ka jing ke babon sin. Ni daptang de ke jing kuslai. Ngiru ngilong ki bakuslai kum kini ki long kemi.
Habak yaki ke bangi temu kapulam no. Ngi kuslai habangi bet ya kababha ke kelas neu ban man. Ngi kuslai habangi pen krek ya kata kajing pen krek kalong kabat janai hadu kata-kata. Henry kita kajing pen krek jongi ki sulong ki baleno ai. Hagan ka jok kabangi em menta kajing kuslai yaki ke ka jorbha hagajing em jongi kom ki brio. Kajing shisha kalong kumbadon kajing ong. Bangilong kita ki brio ki bakwa kerki yaki. Hanrai penban kan kajing kwa kerki kajongi kapensa yangi hagata kajing kuslai. Bat kata kajing kuslai kapenkut penban yangi haulum jing tap. Kabang ngamut ban ong kalong bangi em hak tegi sengi kaba bonsin kan tegi jing kerki yaki. Kapelong ya kajing em jongi. Bahabang em yo ya katangi kuslai. Bat kata kajing kuslai. Kapelong penban yangi. Bagata kabor jong kajing dom kabor jong syaitan. Bor jong kajing yap. Katrei ya kajing em jonga. Pada kajing em jongi. Habagi pairu siya kajing dia. Kabang yo iman laga sengi hagani ka pertai. Kini ki kita ya kajing em jongi bat pelong ya kajing em kabadu jing kermen. Kajing du jing kermen kapelong ya kajing em ban kuslai. Ki kubor ke bangi yo bat yo snow. Ki pen snow trim. Ki pen snow seir bat pen siap tieng ya kajing em jongi. Ki jing dia ka pertai ki kita ya kajing et jongi. Ban pen artatin bat pen ki ya kajing mot ceperkat jongi. Bo nangi ki brio ngem kwa syu ban ya chakmat ya kajing em jongi. Namar ngi snow ba kata kajing em jongi kam don jing mentoy syu. Bat ngi kan ran din no. Wat nap deng jongi ke banget. Ngi yo snow. Bat ngi tep syai ya kajing kular ki bau blay ula kular ya kajing em jongi. Bangem day ban kuslai. Hanrai hadu kan ika kelemat ka bamenta. Ngiru ngirang don hakita ki jing puson. Ki badap daga mensim ka bakuslai. Ki ba pelong ya kajing em kajongi bangin syaptin. Ka ba pelong yangi ya kajing em ka ba artatin. Tungit kan mau ya kan kajing shisha ba kajing kuslai ka kta ya ka lawai jongi. Kumba ujon hagai uong kajing kuslai ya ka lawai ka kta. Ka le torai kli bat ka penjulor ya ka lawai. Ki bor jong ka dok ki ba kejap yau tau sembai ubala bet haga jing em jonga bat ka jing em jong pi. Kumba ka ktin ka jong balai ka ya thu yagi naga gospel ka jong Matias ka namba kat lai ka dekat banengkong haduk apra ka batai syapang ka tu ka parsi syapang nong bet uba bet yau tau sembai. Balong ka ktin jong balai habau la bet yau tau sembai. Don ki bahap haruk lenti. Don ki bahap eki jaka mau. Bat don ki bahap hagi dingsya. Kini ken ki kejap no ya kita ki sembai. Wat langi langit. Wat langi lapdiang. Ya kata ka jingkeban. Kita ki sembai ki bahap haruk lenti ong kaktin jong play. Ki tau ya kata. Kabahabangi layak sengau te ya kaktin jong play. Hanrai namar baga jingbot jongi. Kalong jengai no play. Ubaman uwan ban rong no ya kita ki sembai. Bat kita ki sembai ki bahap ki jakama ka tau ya kita ki sembai ki habangi ya sngau ya tin ki jong play ngi pediang kloi ya ki bat ngi pediang ya ki ha ka donut bat ka mensim jongi hanrai namar kata ka jing jor jong ka jing denjar bat ka jing leben ka jing syak leben ka bagi ya kendu ka pelong bagi ki sembai ken yap troin no. Bat ki don pat ki sembai ki bahap ki ding syak ki batau bagi jingkus lai ki bakenja pertai ki kijap no. Bat dei namar kata war hap deng ka bangi sngau ya ka jing shisha ka tin jong play. Handrai namar bagi ni ki sembai ki long ki sembai ki bahap hakini ki bentai ki bangal pensngau. Ka pelong yangi bon sin ka jing em ka badu jing karman. Ki parlok bait
Don da ka weipat ka dawai ka baklan. Ka bala ban penduk no. Ya ka ni ka jingpang ka bakraw. Ka balong ka jingkuslay. Bat ka jing syapti. Lat da ka bangikan mau. Ya ki kentin ki bau Jisu ukren. Ngemla ruban lat na gini ki ki bau kaktin ka jong pelai ka ya thu yang hangi. Bau Jisu ang naga gospel ka jong Matias kal nang bandriu ko da khat ba arpanyo. Kaong unuti na pi habau da kuslay ru. Ubala ban pentam shipru ya karniang ka jong. Tongin perkat ya gini ki kentin ke bau Jisu ukren. Hatungi lamo ban pentam ya kata ka kenta. Daga bangi kuslay. Hatungi lamo ban pentam ya gajing jongi daga bangi kuslay. Ngenom la setia. Handrai gajing kuslay kalak ban penlengkot penban ya gajing jonga bade gajing jongi. Daga ba penbo di gajing kuslay bad gajing perkat bamdai ki kita ya kakot kakiak jongi. Jisu namar kata ulong ubah ya kata gajing hikai. Om tang ya ka bangin yo sngau ya ka hanringi don kamru ban le ya ka. Bat kani kaya dai kamtam hagini ki jok bat ki sngi ki ni mentah. Bagaktin ka jong play ka don ya ka ban jubab nagamta jonga bat jong pi ki ba kuslay. Jisu ang lembaga ni ka gospel ka jong Matias kal nang bandri ko khat ba lai pusa ka yuthu ang bau Jisu ang namar kata wat kuslay nagabanta ka balasay nabagata ka balasay kan kuslay nagabanta laga jong imdon kamban kuslay ya katay ka bangimpat yo iya ka jing jongi namar ka jing kuslay ngenom la ban lai ngenom la ban pelong ka ru haga jing ka jongi namar kata Jisu ong yapi ong yanga wat kuslay nagabanta ka balasay nabagata ka balasay ay kan kuslay nagabanta laga jongi ngidon kamban penkan mau ya lade ya ganega jing shisha ba yau try Jisu lasak dan pernah ulayap henry kata ka jing yap pat ka jing tap kamla ban bat yu ulamipat hagasngi ka balai kaniken kalong ka bor ka baklan ladang inget shisha kan pendu ya ka jing syapting bat ka jing kuslay na ka jing jongi kenang bangila ban saki syakiway lada mangihi daladingi mat ya ka bor ka jing mipat Jisu ha ka jing jongi daga bangikan mau ya kitin ke baula kren bat kitin jong ki don lupa ha ka jing jongi kam don jing yangi bangin long ki saki jong ha ka jing jongi ka man lagasngi ka benta ka baar ba habangi ublay ukhat yangi bangin long kita ki saki ki jong kai ka bangi dai ban le kata ka long ngihap banda itu syai yau trai Jisu ngihap banda itu syai yau trai Jisu ha ka benta ka baar ka jing mi pau Jisu ka bangila ban syam nagan ni ka ju hi ka gospel ka jong Lukas kal nang ba arpusau ka dekat ka bakat lai haduk lai pusan kaya thu yangi syapang ka ni ka jingja ba arngot ki breu kat ba kinang ya lenti sya ki bri jongki ha kata ka lenti sya ka nongret ka ba kerteng ka emas ba long ba kat ba kinang ya kata ka lenti kila ya pliu jingmot parlok hi ya kata ka jingja barok bat kat ba kinang ya pliu jingmot kinang ya keren ya kata ong ka ktien jong play Jisu ulayayat hasenda jongki henry kimtip baudai we lap namar ong ka ktien jong play balap pentame yagi kmat jongki bat hangta kilaya kali bat kilaya keren hangta bat hakata ka jingya keren ka jongki ong ka ktien jong play namar ba kilas ngautanat bat ba kata ka jingya enti ka jongki ka long ka ba jingai bat kal kila khot ngau bhayu ban wan ban sa ban submit haying jongki balong haba lapoi hakata ka por haba janmit ladai ka por ban ya bam
Badai haga bakum kata kapor. Ang katin ka jong play. Bau Jisu. Ula shim yaw kupu. Bat haba ula kerku. Bat ula kedia. Ula sama ki. Kani ken kalong kadak. Kabaki sngau tu. Kabala penpet yaki kemat jong ki. Ba kin yoi. Ba udai utrai. Bat ang katin jong play kani ken kala pelong yaki bakataga mensim jong ki kala peluk habagila yo Jisu marmet haga jing em jong ki ka mensim jong ki kamla shu klam dalai ai bat kum ta ang katin jong play kila yang jot haga ta kapor bat kila let pai shu Jerusalem bat kila syam yaki khat wai ngot bat kila ya thu ya kata jing syam ga jong ki bat kani ken kalong ka jing shisha ba leng ba ka jing itu ka jong ki yau try pa nong pun em jong ki Jesus Christ kala pelong iki ka jing sngos kem bau Jesus shisha ulami pat kaniru kalong ha ka jing em jonga bat ka jing em jongi bon sin ka jing em jonga bat ka jing em jongi habangi bot yau Jesus ngi bot yau Jesus tang na jengai han ringim tre ban wan hasenda jongu bangila ban itu yu bat bakata ka jinga dei ka jong ngi bat u kan long ka baklan bon sin habangi wan hakmat jong u ngi wan tang namar bangi don kam ya u hapdeng jong ka jing bat ka jing kuslai ka bangi mat ka jing em jongi ngi wan hajan ya u tang haba ngi don kam habangi don hapdeng jong ka jing pang jing shidam ngi wan hajan jong u tang namar bangi ken mau bat bangi nyau ye jing kerku ke jong u ye jing em ga jong i ngi pun bun kam yalade namar bangi kwa batang u blai un sngap ngi pun bun kam yala ga jong em namar bangi kwa bau blai un long uta uban long unong sngap ya kata ga jing kwa ka jong a jong pi kini ken kilong ki dapat ki ba khanglat yangi bat ki ba penpep no yangi bangin long kita ki sakhi jong u ni don kam namar kata bakata ga jing ya dei ga jong i kan long ka ba jan bat u man la ga ski man la ga por ka don kam yangi bangin ya dei bangin ya slok bat u man la ga sngi man la ga por kumbaga don ka jing ong badai tang uperlok ubaya jan lani uba it tap mensim ubala ban tip lut ya ga jing em jong lada mangabat mangiru ngemla ban don kata ka jing dei ka hajan padu ngenom la ru ban tip ya ga jing mot ka bau don na ga mta ka jing em jongi bat namar kata ka khot yang apa dingi baladangi kwa ban long ki sakhi ngi don kam ya ga ban shang hakikijat ke jong bangila ban itu yu bat nganget skem kanu ka bor yangi bangila ya ka ban sakhi yu bat ban sakhi ya kata ka jingmi pat ka jong ka balai bat ba khadu kalong baladangi baladau blai khot yangi bangin long ki sakhi ka ei ka bangi dei ban le kalong ngin shania skem haga bor umen sim bakoi ngin shania skem haga bor umen sim bakoi haga banta ka balai na ka gospel ka jong Lukas kal nang ba arpu sa ka khot ka balai penriu hadu sau pu kendai ka yathu yangi ya kan ka jingjia haga ba ki senran kat ba ki nang shong haga ta ka jaka haga ying jong u Thomas kita ya perkat ya kata ka jing mi pat ka jong Jisu kumno kala ban long kumta bat kat ba ki nang puson kumta ong ka tin ka jong blai hang tahi u Jisu ulami pau hapdeng jongki bat kila yo i ya u markmat haga gospel ka jong Yohanes kal nang ba arpo ka khat ba arpo sao hadu arpo kendai ka yo thu igi syapang uni weu senran u ba arta tin bha ya ka jimi pat ka jong Jesus Christ bat uta udai u Thomas uni umngat bat uda ongru balemda ngan yo i ya ka kti jong u ya ki din jong ki prek bat bu ya ka sendriati jonga hakata ka din jong kita ki prek
Bat ban bu ya ka ti jonga de ha ka krong ju u ngan nom ngai. Kani kalong ka jing artatin what how ta ubat don hasenda padu Jisu boleh ya sngau ya ka sur ka jong Jisu hanrei andala poi ka ta ka por uang ngam ngai ladangam yo pan kata yo. Badai ha ka bakum kani ka por u Jisu lami pau u bat ulalet ya ka ban kata bat ula shem kalong ka basisha kalong ka basisha badai ha ka bakum kani ka por haba ula shem ya kani ka jing shisha bau Jisu ula mipat bat kita kidak kilong shisha bau dai Jisu bat hanta ula nget yo Andrei Jisu ula pai kitien yu uda ka bauang mete Thomas melanget yanga daga ba meyo i yanga Andrei ngan ong ya me sok kita kibam yo i ya kata Andrei ki banget pan ban kat khot yanga bat ni kapan kan mau yanga bat ipi baka jinget kalong ka bakongsan kajing bam ngai lane kata kajing artatien kilong kita ki atiar ki bakrau ki ba usaitan ula ban job sok ya kajing em jong abat ji em jong pi kini ken kilong ki bor ki ba khanglat ki senran baken yat shaprang haga kam ya ga ban long kita ki sakhi naga banta utrai jongki u Petros ulang wei ni ki senran utrai Jisu ubala kularu ya ga ban syashitam rengkat pad utrai buat haduk kajing yap Hanrei habala wanja kata ka jing shitom u ula len penban yo Jisu bat ula pai dino na u dai na gani ka dau bau Jisu u yo i ya kata ka jing bam nget bat ka jing artatin ka bat trei borba ha ka jing em jong ki senran jong u namar kata haswa ba un kiu shabneng ula ong ya ki senran jong u ba ki dai ban long ka sakhi ya ka kerteng jong u ya kata ka jing yap ka jong u bat ya ka jing mi pat ka jong u bat dai tang da ka baki ap khmi ya ka bor u mensim baki la ban le ya kata ka baula syanya haki baki dai ban pendap dai tang da ka baki ap khmi u snow tho baki nom la da ka bor jong ki hanrei u ong ya ki bat dai tang da ka baki ki ap khmi ya ka bor ka jong mensim bat dai hanta kin yo ya ka bor ya ka baki la ban le ya kata ka kam ka bola syania bola tenrong haki deitat haduk kapor bau mensim bakut ulawan haga sngi pentegas ong ka tin jong play kila yo pat ya kata ka bor ka batmai menwei haga jing em jong ki kilong ki bam ngat ki ba syep ting hanrei menta haba kila yo ya ka bor ka jong mensim kila ban sakhi ya ka dak jing sha shitom ka jing yap pat ka jing mi pat utra Jisu klem da tengka syu ya lade wat haduk ka jing yap kajing em jong iru kalong srem kum ki senran bon sien ngi jing ngau artatin bat ngau syep ting ban yalap ya ka gospel kajing pen em ki jong trai ngi ngau le ran ban plai u namar kajing pen syep ting ki ba bon rukam ki ba trai kajing em jong i kajing ngau ram ka khnyot ya kajing em jong i namar bang yo i alade bangi don shibon ki jing klak bat ki jing duna kat banang bon ki jing ngau kata kanang khanglat lani khanglanti yangi bahaga bakut ngin syam banginom la lanu lanuru banlong ki sakhi ki jongo hoi kani kalong ki jing shisha bangi baro ngilong ki bamdon bor namar bangi don shibon ki jing klot pat ki jing duna kaktin ka jong play kapen kan mau pat yangi bangila pan le ya kata dai tang da ka bangi syanya haga bor jong u kombau apostol Paul wang ngala pan le ya ki ei how ta uba pen chat bor yanga kashiti Paul sya ki Hebrew kal nam khatway kad khat ban re ko ong hanre klem ka jinget amla ban pen sengo bahayu namar ka dai yau ta bawan hajan ublay ban nget baudon bat bau long ba ainong ya kita ki bawat yu kabakum kan no pat kata ka jinget kabala ban pen sngo bha yau play tungin kali ya kan ka jingkali kabakum kan no pat kata ka jinget kabala ban pen sngo bha yau play ka shiti Paul ki Hebrew kal nang khat wei khat ban kong ko ong te kata ka jinget
kalong kata ka jing ngau scam ya kita ki ai ki bangi kermen bat ka jing tenjo ya kita ki ai ki bangi miui ka jingat kan ja ha ka jing em jonga bar ka jing em jingi ladangi don kata ka jing ngau scam tang ha kita ki ai ki bangi kermen ha ka jing em jingi ka jingat kan ja ha ka jing em jingi ladangi ya lenti bon ki jing tenjo ki babon jat ladangi ngi kwa ban yo mat ye kata jingat aga jing em jingi habangi yat lanti lengba shibon ki jing tenjo aga jing em jingi ngin yo wat la habangi yo i u henry ngiat bodan badai kata ken ka jingat ka bapen sngo ba yo blai ka don kam yangi ban pan ye ka bor no blai bangi wat langim shim la yo i ya kita ki ya ka baki senran ki la yo i markmat ye kata ka jing shisha ya ka jing mi pat ka jong Jesus Christ Henry ka khot yang abat ya pi ba dongin ngai lengba ka bor men siem ba khut u balong unong hikai u ba krau u ban hikai yang abat ya pi syapang ki ki ba jeliu ka bangim la ban syampang ka bangim la ban sngo thu kenang ba mangabat mangiru ngila ban yo ya ka bor ban saki ya ka kerteng ka jong But u Jisu upan kan mau yang i ya ka dikawai ka jing shisha. Kalong lada pikwa ya ki ka jing em jong pi. Uang naga tien jong u naga gospel ka jong Matias kal nong banyo ka dekat banyo uang. Pan te on sa aya pi. Wat te pen sa shem. Te on sa play pi. Ngidon kamban pan te lada ngi kwa pan yo ha ka jing em jong i. Ngidon kamban wat taga dot note ka ba shisha. Lada ngi kwa pan shem. Ya u ha ka jing em ka jong i. Ngidon kamban yai tit ya kata ka jing kang. Bau yo ban play ya kita ka jing kerku ha ka jing em jong ha. Pada ka jing em jong pi. Nama kata ka Easter Sunday kapan kan mau yang i. Bau try ban nong pan em jong i Jesus Christ ula mipat. Nagibayap. Haga sngi ka balay. Bat ula kularu. Ba mangabat mangiru ngin sayok ban mipat. Lambat u. Haga taka jingwan asin ka jong u. Ladangi yai net scam. Haga taka jingat ka jong i. Ka jingmi pat utrai Jisu ka longru ka kubor ka babha bat ka balongru tang makahi ka nongrem jong ka jingelap ha ka jing em jonga bara ka jing em jongi kenang baki weipat kin yok mat ya kata ka bor ka jingmi pat jongu bat kin yok mat de shisha ya kata ka bor ha shilenter ka jing em jongki katba ngidang em ha ka ni ka perthai ka kamram jongi kum ki banget kalong ban yai saki ya kata ka jingmi pat jongu hoi da ka bor jong ite ngem la satia pan le kata henrei ka badon kam yangi bangin le kalong bangi hap pan syashkor biang ya kita ki tin ya ka bola kren leng bagak tin ka bakut ke jongu kenang bangi la ban penduk no khot ya kita ka jingku slai kiba trei bat kiba kejap ya ka jing em jongi kita ka jingku slai bakan jadok bakan japertai kiba khanglat yangi ya ka bangin le ya ka man ka jongu bat lengba kani ngila ban tip syai u bat kata ka jinga dai ka jongi bat u kan long ka baklan hadu kata kata bat habangi long ba kata ka jinga dai jongi lambat u ka long ka baklan ngila ban tip syai u kenang ba lengba kani ba lengba ka bor ka jong mensim ka ba pen syai ya kita ki ai ba kadom ha ka jing em jongi nginyo i ka jing syai ka ba yai tre ka jing em ka jongi bat kan long ka bor ya ka ban pen klan yangi bangiru shisen ka singi ngin la ban long ki saki ka jongu bat ngin saki scam ta ka jinget ka ba scam ya ka ta ka jing pat ka jongu ba u wat habau layap henry u la empat ka jing khot yangi ka long bau try Jisu ula kerku yangi hake ba ula pen empat pelat lut yangi nage bor jaka pop bor jong saitan bat ka jing yap ka dawaru yangi bangin long kinong pla ya ka kerteng ka jongu la ka kam ka basa ka bau try ya ka kam ka bau sa ya ka bau try Jisu ula shanya telilut hangi ki banget ki balong kinong but ka jongu bangin pla sya ki weipat ki bampat yo i pat yo ngau syapang jongka bat wau try Jisu hi ula kren da ka basyai ki senran jongu bat iki nong but jongu baro da ka buong
pilong ki sakhi ya kini ki e ru kani kadai ka commission ka ba kraw ka ba blay u ai hangi ki banget bangi dai ban pendap ha bangi don ha kani ka pertai namar un sapan jingken nangi iwei pe wei hatong ila long em kita ki sakhi shaki wei ya ka jing sha shi tom ya ka jing yap bat ya ka jing mi pat chong u do blay un kur khu blay nyarap ling bagan ka kupor un ai boringi ya bangi nangla ban long ki sakhi ki chong u ha ka jing em ka jing pamanas ngi kham tam ya ka jing mi pat ka chong u lingba ka Easter Sunday blay un kur khu blay naga banta ka puram chong u amen dong ini tuai kok pa jingi ba benang iwan ban ayu ime lengba kan ko khubor ka ba makren ha ka jing em ka jongi nganget scam ge ko konat kan lo ko bor ingi bagi noman that ya ka ban play me ka jing em jingi noman that ya ka ban saki me namar ba me malapan em yangi lengba ka jing mi pat ka jome malapan em yangi ai ba kan long ka bor ingi what hapdeng jong kita ki jing ka dom ki ba bonjat what hapdeng jong kita ki jing e ki ba bonjat what hapdeng jong ki jing ku slai ki ba bonjat ki mangi mat ka jing em jingi handrei leng ba kan ka bor ka jing mi pat ka jome kan ka bor yangi bangiru ngin yo ban mat ki kita ki jing ku leng ba kan ka jing shisha ka ba mela pan pau ha ka jing em ka jongi do isnaking ku kunat ban ku ki e baro ke bingi yo e ban liu jumot na baga kitin jame kan ko bor ka jing em jingi Sngau bungu jing jing tuai jingi na bangi pani borok daga jingai hak teng mi jis ma tuai amen